ki mraw ïa ki nongwei. Ngim kwah shuh ban dang ïoh ba ka pateng ka jong ngi kan mad ïa ka umsaw, ka jingeh bad ka jingma kaba khraw ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Mano ba sngewthuh ïa kane ka jingeh? Lymda dei ma nga bad ma phi ki ban weng ïa kane ka jingeh, mano shuh ban weng nangne shakhmat? Lada ïa kita ki party trai ri trai muluk ngim don jingshaniah, kumno ngin ïa shaniah ïa kita ki party kiba wan na Delhi, kiba wan na West Bengal? Kumno ngin shaniah ïa ki? Kynmaw tang kane, kita kiba wan nabar, kita kiba wan nabar, kiba sa wan hangne, kam dei ka daw ba jong nga jong phi kum ka jaitbynriew. Hynrei ka dei ka daw ba tang ban leh ïa nga bad ïa phi. Namar kata, pyrkhat arsien ka 27 tarik, wat pynleh noh ei u MLA, u minister u la ban thok ïa nga ïa phi 100 sien kam lei lei, tang ba 27 tarik ka dei ka kamram jong nga bad ïa phi ban leh ei na ka bynta ban pynkylla ïa ka Nongstoiñ constituency. Ngi donkam namar kata, ngi donkam namar kata kum ki para nongshong shnong ba nong. Ngi donkam ïa ka jingkylla. Lada ïa ujuh u briew ngin pyrshang ban pynkylla, dei na nga bad ma phi.